hadin kumbakat tu kanipor kaba nakaliang jong kasorka nakaliang jong BCL kaba ngi habban batsesu yable yakaneka load shedding kaba poi kumba sau kenta sisgi te kabang sngobah ban petip menta ka janmit hadin ba parok kilat kenting lai persang umno ban penlait no yakaneka load shedding dengan kwa ban petip ya pi bengilarai ba nadu sibit sitengmit ngin lift no lani kanung don su load shedding hapok ka jela me kha raja jungi parok wei bat kata kade hadin ba artli kini ki unit jongka emisel niladep ban repair dang ta ka wei ki unit ka ba nakalian jongka OTPC ka ba hadini ki kendiat tayo kado de nakalian jongki ru unta kila restore biang de kila la ban supply kanika power support ka jela ka jongi de nak ka dau isim ya rai ba menta nadu sibit sitengmit kanung don su kanika load shedding haparo kawai ka jela me kalaya den lai kawai ka bangin dei besoto la se ki pajba namar pi ka sektor ka bon don pat teng kiba nakadaw jong ka jing snew ki kalablong no transformer lene kalablong na ka transmission line kalablong na ka distribution line ya kita pada kidei kiba ka problem ka sajmi ina ka por kalablong ba kolon ding kalablong bawan ka eryong ka erngit ya kata ngim ya keren ten ngi persang hikat bala ba nang ne sekmat komopi ya bangin repair ploy kat bala kenang baki pajba jong jela jongi kin suk kin sign ha ka bedei batka jing supply jongi ya kaneka boarding ha ki long yeng kelong sem maro te ngasngo bang ade ban ai burom ka bakrau i ki pajba nong sosnong da ka bakia sha sitom lang bat ngi kum ka corporation berok wei ha ka jing persang ka jongi ngi suthu i ka jing ka baki lu ni stu i kijing ka baki ki ut ki nam ngayo robun ki phone call ki bapli nak leng sodong balong ba ki complain ni kijing ya kan ka load shedding tenai ko mo api nadu sibit siteng met kan ka load shedding ngin lift no kanang ban pensuk pesain ya ki paj ba no song snong jok ka jela jungi parok ka wei